15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Ha kaba ïadei bad ka jingjia suba shah pynïap u Bah Tailan Lyngdoh Nonglait ha ka miet 18 tarik u Jymmang 2026, ha kaba ïa ka met ïap jong u la lap na ka dukan sha ha ka shnong Permadan, ha ka step kaba bud, ki bahaïing, ki khun pyrsa une u rangbah ki la dawa ba ki bor pulit ki dei ban pynlong ka jingtohkit kaba bniah, namar ba kim lah satia ban pdiang ba un pynïap ïa lade. Ïa ka met ba sah u Bah Tailan la pynkit ban leh postmortem ha Tirot Sing Memorial Hospital Mairang, hynrei na ka jingbym don ki specialist la hap rah ïa ka sha NEIGRIHMS ha ka por mynmiet ka 19 tarik u Jymmang 2026, bad haduh ba pyllait ïa ka khubor ha ka por mynsngi 20 tarik u Jymmang 2026, ki bahaïing ki dang ap ban pyndep ïa ka postmortem shuwa ban kit pat ïa ka sha shnong. La ong ba ïa ka met ïap jong u Bah Tailan la lap ha ka rukom kaba ym dei ba un pynïap hi ïa lade, namar ba ki ben bad ki ter ki tar ki la hap lut ha madan, bad ha kaba peit ïa ka met u briew la lap ba ka kjat shiliang la teh da u tyllai, na shyntur pat la teh da ka towel, bad la sdien ïa u ha ka biar ïing. Nalor kata la lap ruh ba ki don ki dak mong ba long kumba shah khñiot, bad kawei kaba sngewsynei ka dei ba ki suba nongpynïap ki la pyndait ruh da u pyn ïa ka kot 500 ha ka banian ba phong utei uba khlad. U Sordar kane ka shnong u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la pynkyndit ïa ka shnong ka thaw, namar ba u ba khlad hi u dei u briew uba jai jai, u bym don kano kano ka dak sniew, ba kane ka jingjia ka la pynsuh jer bad pynsyier ïa ka shnong ka thaw bad ki shnong ba marjan. La ïoh jingtip ba u Bah Tailan ha ka miet 18 tarik u Jymmang 2026 u la wan shaw ïa ka khun pyrsa bad pynkhang ïa ka dukan sha bad mih ryngkat, hynrei ha lynti u la kynmaw ba u la klet ïa ka mobile ha dukan, bad kumta u la leit phai biang. Hynrei ynda la step la lap ba na shyntur jong u la teh da ka jaiñ, bad ïa u ryndang bad kjat la teh da u tyllai, kaba pynsah umdum bad pynlyngngoh la jia aïu ha katei ka dukan ha katei ka miet. Ki bahaïing ki pynpaw ba ki don ki dak kiba pyni ba ka don ka jingïakhun ha katei ka dukan, bad phra lut ki ben ki miej, bad ym lah ban pdiang ba u pynïap ïa lade, bad kumta ki la kyrpad ïa ki bor pulit ban pynlong ka jingtohkit kaba bniah ban lap aïu la jia. Na ka liang jong nga kum ka pyrsa, i long ban pynpaw ka jingsngewsih mo ba ka jia kumne ïa i mama jong ngi. Te haba ngi i kumto ka jingjia te ngi dap da ka jingsngewsih ba kham ka ïing ka sem baroh kawei. Te ngi shu kyrpad mo ba ki jingjia ba kum kine ki jia mynsiem te ngi shu kyrpad mo ïa ki police department ba kin wad ki sabut kiba kin lap ïa ka jingshisha kein. Namar ngi ka liang ka ïing te ngi ba dei ba leh hi ruh ngim pdiang kein ïa kata. Te ngi shu kyrpad ïa ki police department kin ïaleh kein ban ïoh ïa ka jingshisha kaba hok. Namar ngi i ba ngi na ka liang ka ïing ngi long kiba duk kyrduh kein. Namar dei la long kumba shah ñion beiñ kein. Te ha kumta hi ka jingsngew ha ka liang jong ngi. Ha ka jinglong te ha ïa ka jingïadei bad ki bahaïing hasem ruh i biang long jingpynpaw kein kano kano ka jingïadon ka jingïathuh mo long i biang i ha ka liang namar ngi ngim shah lang ha shnong. Te ha shnong ha thaw ki shnong ki thaw ki tip bha. Kumba phi ïohi hi ba ki la ïathuh kumto ba i long iba ïa kmen ïa sngewbha ba ki khynnah barit ba ki long ki long ki samla ruh ïa trei nang shnong thaw. Sah bad kmie. Kmie jong i. Bad kmie jong i hi, i jong i. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.